ngadap ta ka jing sungu yu blai sa hisin ne ka por ka bagyo ban kren ya ka tien ka jong blai hapdeng jong phi ngilai kren ya ka kitab jong Joshua ka nong ka baar hakini ki sngi ki bala dep no ba hakini ka sngi ro ka ban peteng biang ya ka ni ka kitab ya ka ba ngila puli men ha ka to na ka khot ka ba pra ba ka ba khandai men tangin poino sa ka khot ka ba khat ar ka tien ka jong blai ka ong namar ka tang adwai ha phi to smai hanga dau trai namar bangalale isnai ya phi ba phi ru phin le isnai ya ka yeng ukpa jonga ba phin ai ka dak ka ba shisha hanga ba phin yo pen em yo ukpa jonga ba dia ka kemi jonga ba di gi para jonga kan thai ba shin rang ba dia baro ki badon ba phin yo on pelat ya ki men sim jongi na ka jingyap kani ka breu ka rahap habaka kala pediang ya kini kinong sentiat habaka kala ya rap ya ki hoi ka angnut ru ba om tang maka kan yo alhim henry baka ying ka sem ka jong karu kan yo alhim ba kani hi ka dei ka jing angnut jong wei pu wei breu ka wei pu wei ka breu habaka yo yo Jesus Christ ni haba yo yo Jesus Christ ki angnut baka ying hi baro kin yo mat ya ka jing penem ba deheng ta kani ka breu kala kerpat ya kini ki angut ong lada PP1 man penjat no ya kani ka Shillong ka jongi Henry sngoba pen im yo kpa jonga pen im ya ka ying ukpa jonga ya ka kmi ka jonga ya ki himmen kan thei himmen shinrang ka jonga ya kita baro ki badana ka ying ka jonga sngoba ba pin da smai how try ba pin pen im ya ka ying ukpa jonga ban ngai don apring jong fi shibun ka ne ka sngi Phi Angnud ba emain kala ka bamut Phi Angnud ba ipan kala ka bamut Phi Angnud ki men jong fi ni ki para ka jong fi kin kala ka bamut bakin yo laj im na ka jing penjat ka jong trai bakin yo Jesus Christ unong penem jing im jong ki Phi Angnud rei ngai ka ne ka sngi ka bamenta kumba ka ne ka breu kala kerpat kumba ka ne ka breu ka Angnud ka ne ka nuti ka breu ka bala syakantat Rai kam shim laklet lagi jong ki ying ki sem jong ka kam shim laklet ila jong kpa kam shim laklet lagi jong ka kmi ni kita ki hinmen ki para jong ka ni ka breu wala ka long ka breu ka bala sha iben rai ka breu pat ka badon ka jing sngo khia na ka benta ka ying ka sem jong ka baro ka we bat ngada ai ngo yo blai ka ni ka sngi ka mementangi ngem long ye ro kamat jong trai ngilong thik kum ka ta ka nuti ya bangala kren hagini ki sngi ki bala let no but ai bahaga ni ka sngi haba pi yo pediang yo Jesus Christ haga jingim ka jong pi ban nga ngai haba pi pediang yo Jesus ka guarantee ka long bau trai un pen em bet ya ka yeng ka jong fi nga ngai haba pi la pediang yo nong pen em ka jing pen em kan wan ha ka yeng ka jong fi de heng ta bau u Petros ru haba u ya lap wong ba haba pi pediang ho yo trai pi kala ka mot fi le chak ka jing pen baptist pi pediang ki jing ai ka jong men sim kan long ru ken na ka banta jong pi bat ya ka yeng ka jong fi nga kwa ban puli ru ni ka por kalau nong ka ba ar ki kam ki apostol ka dekat ka balai pu pra lai pu kendai u Petros ong ka ta haba pi kala ka bamut ba haba pi le ka ka jing pen baptist ba haba pediang ki jing ai ka jong men sim ka dekat ka balai pu kendai ka ong kum ni namar ka jingkular ka long ya pi ba di ki khon jong pi ba ya baro ki ba she jangai kat ki bau trai u bau blai jongi on khat ha u ka jingkular ka long ya pi bat ya ka ying ka jong fi ya ki bah ying ki bah sem ki jong fi ki bah jan bat ki bah jangai ki khon ki jong fi khat ha bau blai jongi un khat ya u ngai bau trai khat ya baro kam shim ladan kano ka bau blai u kan tat la ne bau blai u klet ya no u blai u khat lot ya baro ban ngai u khat ru ya ka ying ka jong fi sha ka jing penem ta daw la fla yam bro shkata fila khat kerpat yu trai hoi bau kurim jong fi un yo em ba ka kurim ka jong fi kan yo em fila khat kerpat bagi bhaying basam ki jong fi kin yo em ra do man ta mi idak mi isien i kum ju i kum banang palat pen ban ka kwa banong fi wat num skok khuslai ya kata namar ba ka jing penem ka jong trai ka long menta blai jingi ude ba kraw pen penem o blai jingi ude ba kraw ban le ki kamba ha ka yeng ka jong fi lada pi la dwai ra blai la pen em ya pi ning kong un pen em ru ya ka yeng ka sem ka jong fi wat khuslai nam ta ki khon ki jong fi utrain pen em ki khon ki jong fi ka de ya pi ya ka ba pi pin dwai hel trai ka de ya pi ba pin ai ngo ru ka bau trai un le
วันอองบางานบุนะฮอสเทลงานบุนะนี่สไตล์บางนี่คนกินพากันมาอย่างนี้บูตรายชิมละไอคนนี่กับฮอสเทลบ่เบลมชิมละไอคนอยากกินตะกี้สกอลอยากกับพินบุสกอลหังตาแล้วนี่บ่พินบุฮอสเทลหังตาบางคนกินพากันมาบูตรายไอคนยาพี่กองบ่เบลไอคนยาพี่บัดเดงตากับจิงกิดเคลียกับเดมาพี่บันด้วยเดมาพี่กันบันกระชานหากตากับจิงด้วยกับจิงสายกับจงฟีนำตะกี้คนกับจงฟีบัดงานเงยอย่างนี้ก็ไว้บ่ตรายอุนปลายกี่คนกับจงฟีอุนเป็นเอ็มละดาวละเป็นเอ็มนั่นกองยาฟีอุนเป็นเอ็มกี่คนกับจงฟีรู้แต่กระดาวบนสิ่งนี้กว่าตั้งกี่คนกินติบสิ่งตั้งกี่คนไปกินกะลากำมดเรียละเดียปัดกับจิงสายละกับบลาปลัดเยละเดียปัดเอ็มกัดบะมันยาดกัดบะมันเรื่องนี้กว่าไปกี่เวกินเบี้ยงกี่เวกินบิดไปกี่เวกินกะลากำมดเรื่องกับบันนึ่งกองกะลองละดามาพี่กุมกี่เมกี่ป่าระดับพิมปัดกะลากำมดวัดนมดุรไปกี่คนจะฟีกินกะลากำมดระดับพี่กันเรียงวัดมดดุรบากี่คนจะฟีกินเบ็ดระดับอุทรเนียให้อุกันเรียงอุกไซอุนกันเรียงเบ็ดระดับอุทรเนียอุเบ็ดระดับพิสุจานระดับยาดเบ็ดอุทรเนียอุกไซรุนยาดเบ็ดระดับมาพี่กุมกี่ทรเนียระดับพี่พิมเบ็ดวันนมขมิลันตีอยากกี่คนจะฟีกินเบ็ดบางงานอย่างนี้ก็สิ่งระดับพี่พิลับเดียงอยู่ตรายกุมบักระหับกลับเดียงอยากนี่กี่อันงดกินน้องสันติกิลับเดียงอยากตากับจิงไอ้บักจิงชิชากิลับเดียงยาวตรายหากจิงเอ็มกับจงกีบางงานพิญญาเดียงอยากจิงเป็นเอ็มหากนี่ก็สิ่งกี่คนกี่จงฟีงานระดับเดมันตาละชาเดมันชาเลยสิ่งอันเรื่องการสปอยก็สิ่งกับอุตรายอุนตาอุนเป็นธรรมายอุนเป็นกลาช่วยอัพอยากตากระปอร์กับทีมจบเลยกี่ทุ่งงี้บ่าวโจชาอุลาวันเร่งกัดบางทีกี่พัดลังกันจังโอแล้วนี่ปุเลกละนองกับบันเรียวกับยาทุอย่างงี้บางทีก็จงเบลกับขัดขัดเหนียวก็องที่ก็ตะกชนองกันลองกับบลติมเฮาตรายมากาบัดบารอกิบดันฮักาตั้งกระหับกันนุตีกันอิมมากาบัดบารอบัดกิบหายิงนามารกาลบุรียากิตากินองลองขตีนกิบางีลาพะกันนี่ก็ลองกันจิงเป็นสมัยแล้วนี่กันนี่ก็ลองกันจิงเป็นกันเมากันจงโจชัวยากิตกิชิไปkita kiba ya don batu upen smile upen kan mau ya kini wong tangka rahap bat tangka ying ke jongka ken yo la em namar bakila penri ya kita ki arngot ki nong sentiat lada phi pila buri i utrai ke jing im ke jongfi lada phi pila buri ke tin ke jong bleh ka mensi ma ke donot ke jongfi lada utrai yo jaka ya phi ken mau bahaga sngi jong ke jing penjat ya ka ba utrai penjat ya kini ke perthai ma phi ba ke ying ke jongfi pen yo la em pen yo la yem bagata ga de jingkular na ga tin ga jang blai bang ngai utrai un kerkhu ya fi bang ngai utrai un ajing kemen ya fi sngo si ba man ta fi sngo slai ba man ta na man ta gi ba yeng ga jang fi what kick go slai utrai un pen em shwa bon pen jat no ya ga ne ga perthai ngi ne dwai ga ne ga por ka man ta hallelujah try ngai ngai ngo yeme bang ne ga ski ga long ga ski ga try ga ba kemen ba try don ga pring jang ni ki khon ki jamai ki ba khuslai ki ba ki ba khia ko try ga ta jing em ga jongki ga ta jingkit namar ki khon nam ta ga ying ga sam ga jongki ko try nam ta kpan ta kmi gi men ki para renga ngai ko try kum ba mem la pen em ya ga ying ga jong ka rahap men pen em ya ga ying jong ga ka khon ga jong me men pen em ya gi ni ki khon ga jong me ki ba dan ga ne ga ying hallelujah ba nga da ngai chwa ba men pen jat no en ga perthai da ka ding try men pelai em ya ki wei pi wei blai try ke tin ke jame ka ong hallelujah be mela penjat na men chua shi sin da ka re mela rakhe ke ne ka perthai mela bu ya ke ne mela tengkai ke ne ka perthai ya ka ban penjat pat ya ka da ka ding ong ke tin ke jame try ar petros nong balai bang ada nget ya ka ta go try ya ka ban pen em ya ka yeng ni ke khon ke jame ka nam sung ku slai ke ne ka khon une ku para nam sung ku slai nam da ki me ki pa nam da ki men ki para nam da ka yeng ka sam da ki khon ki ti nga nget te try mele ki kamba hallelujah abang ni ka yeng kan ya roi me kan ka yeng kan ya up go try ya kata ka kamba ka ba mele ablai hallelujah ka jingai ka jing sya kawan ban haba kawan ka penem haba kawan try ngini i ka kamba ka jame ngai ngo tra mele ki kamba nan ka yeng i baro ko wai try gini ya ka jing kemen ka ka sngi baro shi sngi da ka ba tips kem ba me melong try ba crowd ban penem ha ka tengu jesus nong penem amen but amen ngai try ong pi na dum ta ka sngi wa sngo ku slai na ka donot ka jong fi to ngai how play but to ngai how Jesus Christ ro ngai try ka khoi fi un ai bor fi try pen em ya ka yeng ka jong fi wat ju ku slai amen